Kajingay but kajingay ba kajong U Blei u Jesu Christ shapi hagri ka step. Ya jingpuson na ktien kajong U Blei. Ginya pule na shithish kinong Rome kalanong kabasan kadkot kabalai hadu kabasan. Kakintien kabaong badam tangkat kumta hiken henrengi sngo kumen ru haki jingjinjar. Tatibyang baga jingjinjar ka penlong ya ga jingyay sya. Bat kata ga jingyay sya ya ga jingshem mynsiem. Bat kata ga jingshem mynsiem ya ga jingkermen. Bat kata ga jingkermen kam ju penran bu kho ken. Naba ya ga jing U Blei la the yar no buk haki dono jungi da mynsiem ba kho ya bala ai no hangi. Kani ka ktien ga U Blei kapin kan mau yang i bakum ki khon ki U Blei ni day ban sngo kumen what happening jong ke jingjinjar ke bangi yad hagani ka do ni don kam ban kumen ban ni day ban kumen baling ni day ban kumen happening jong ke jingjinjar hatu kala mo bangin kumen ni la ban le e kata lada ni sngo tho ban ni mat ya kini ki banga kwa pan jer hagni ka khlip mat ka bamenta ka baning kong ni don kam ban tip baga jingjinjar hagni ka do ka dei na ka benta ka jingthmu babaha kani ka jingjinjar ka bangi kendo shipor ka penwandur bat ka penlong ya ka jingyay sya ka jingyay sya ka de ka wena ka jinglong ka U Blei. But what nom klet U Blei la thao yang aba je pi haga dur ka jing seriam bat u nadu ka baningkong kata ka de ka jing thu ka U Blei bu thao yang i bangin ye seriam bat u om tang haga mynsiem re haga jinglong jing emru tadena ta ka daw ki jingjinjar ki bangi yai lenti haga jing em ki long ki jing penwandur ya ka ni ka jinglong jongi bat ka ktien U Blei ka ong bagata ka jingjinjar ka penlong ya ka jingyay sya berkata ka jingyay sya ya ka jingshem mynsiem kani ka jingshem mynsiem ka kran syapang ka jingya day ka bajan ka banginom la ban sngo thu hadu kat no ka long ka kodor kata ka jingya day lem dangi la yai lem ba ka jingjinjar ki riu khrau jong ka jingay ha ka Bible baro ki yai leng ba ka jingjinjar ki jingye ki jingtenjo babon jai Shadrach Meshach Abednego ki dei ki riu kho ki khon ke U Blei ki ba jingshem maga nongrim jong ka ktien ke U Blei ki don ya ka jingye dei ba em ba U Blei andre ya kata ka jingye dei ka ba em jong ki ba U Blei lawan ra da ka jingshem mynsiem ha ba ki yai lemba ka jingjinjar anda ki la yang khmat jong ka lawar ding kimshim la shapting ya ka hukum jong Nebukadnezar kimshim la shapting ya ka jingyap regila don ya ka jingkerman U Blei un pelaj iki de walada U Blei unum pelaj iki ne ka jingyap kila klo ya ka ban IT ya ka met ka jongki na ka benta ka buram ka U Blei kani ka de ka jingshem mynsiem ka ba jiliu e ka ba kini ki shakri ka jong trai ki mat bat kin mat ya kum kani ka jingshem mynsiem lem da ki yai lem ba ka jingjinjar tadena ka daw habangi kendo ya ka jing e bat ka jingle ha ka jing em yim de ban paiden ban ngi de ban nang kham jan shu U Blei ngi de ban kham te shu ka jing de mynsiem jongi ba U Blei bat kata ka jingshem mynsiem ong ka ktien ka U Blei kawan ra ya ka jingkermen ka ba pidon ha ka jing em kanom de na ka da ba pidon de ka spa pidon de ka jing start pidon de ka kerdan ka jingkermen na ka benta jong U Blei ka de na ka daw pa udon ye ka jing de ba em ba U Blei bat kani ka jing de ka ba em ba U Blei la ni ka jingkermen ka bangi yo leng ba ka ta ka jing de ka ba em ba U Blei kam ju pen le ran bo kho la ni kam ju pen so diaw ya ka jing em ka jongi namar ka don pat ka bor ka ba phla ka
kata kalong ka boro mynsiem bakhoy ka bathe buk ya ga jing U Blei ha ga donot ka jongi abo mynsiem bakho jong U Blei wan her ha ga jing ka jonga bat jongpi ka baning kong in song thu ka de shapang ka jing U Blei barkani ka jing U Blei ka long ka bakraw hadu kata para bangi doni ka jing U Blei kanong ipi kanam don kanu kabala ya kaban penyaklat namar kata ka jing iet ka bangi mat no mynsiem bakho ka long ka bakraw hadu kata ka badon bor hadu kata ha ka bapila ban ongkum ong wa basal pol manu ban penyaklat dengan ha ka jing U Blei ka jing yap ka lanot ka shipa ka jing tangan ka wailam onom dan te to Blei ka jing sok no rangkat berpia ka ni ka singi baru ka wai berbuat nom klet Blei U jepi komba filong amen.